Ta hakini ke stepan ngadani ke banaingu biang yu play namar kani ke ketien ke jong play ke bangadon ban hikai biang ipi ngan penkut mentagi sngi ye gani ke jing hikai ke biya debat ke Akor ke Burom ngait ke lalong ke jing ke khu ke bekrau ya ki bobon ngayo aru shibon ke comments na ki bobon ha ke jing debat ke ni ke jingkran magata ke dei kalai rap iki na magidan ki brio ki pli ki bedana pedang ke jaka ka bakim da khamyo jing hikai kum gini ki iki ai aga jing dei bat ka jing long jing im ka pamala ga sngi bat ki poi haga jaka ka bakim tip baki perkhat bet bakin shakriyo blaitang haga bagan jaman sim bat kim da perkhat haga jing dei pat bat ka jing long jing im ka pamala ga sngi dan rai ka ktien ga jong blai ka dei ka bahikai lot ya ka jing long jing im ka jong priyo ka ni ka perthei bat ka dei ka bakodor ka jing im jingi tengah kwa bangan pen ipi ya ka ni ka por sa sin pat ya ka bangan keren biang ka ni kata ka dei syafang ka Akor bat ka Burom kat bakum ka ktien ka jong blai ngala keren men ha ka tu sngi ba ka jing long ba baha ka yalam sha ka jing khu ngalapan haga jinga day bat ka kitab Genesis kulnong ka ba arpo sao haga jinga day bat ka rabika kumno ba ka lapan haga jinglang babaha ka baka kadon bat ka jinglang babaha ka baka kadon kam day setia ba ka syule henry ka day ka jinglang tenrai ka badon haka bat ka penlong ika baka niyo iga jing syams ngo baha khmat jong brio para khmat jong play Tementai ke sngi ngalapan lese ngana ombiang sisin ngala depen ga ya ga rabika mentangan pen na kaliang jong weipat ubrio ubakodor ke Bible ubadan ke jinglong babha la pen puli na ke kitab Genesis kalanong ke balai punyo pilap bagat ho yo ne ubrio ubaketeng Joseph ukna samla ushenrang brio ubami na ke yeng ke popiang uyo ye ga jing shams ngoba na ukpa udon ke jinglong ka babej but kani ke jinglong ba baha ka badon hu hot what la dang bu men ha ni ke tayo ba ka de ke jing ke yalam shi ke jingker khun rei ya ke jinglong ba baha jingi on sa it khu bangi long ki brig ba baha de ndang i rong ki jaka ki balong ka tes la ni ke jing ten jo ke jing em jingi hi u Joseph adien ba u yo ke tu ke jing pos neo bau yo baki songkaba jongki men uyo gane ba kat udang ete igi songkaba hagi thup jongki aga lengkha ka songkaba ga jong ugala yang jat bat kala yang bet ru bat ki song jongki men jong ubaro kila yang ngu ga song jong ndau ye thu gane ka vision ka jing itu pao halagi jongki men halau jong pa kadan penban kejing bisni kadan penban kejing keren seni ulane kejing bom sengotonat shu kejing emjau hot nganom keren ya kene men dag sngi shibon rei ngakwa bangan pen ya kejing long babaha kabau Joseph ula job haga ne kejing ya lenti kejau fi de pipet baha ki men jong u ki sedang ban isi u ki sedang ban shun u but ublay ule kawai ka kam upen biang sa kawai pat ka jingpo asneo ka bakam he uyo ba ka sngi ubenai bat ki khatwe ki klor ki yangu yu but uyet kho ya ka halau kpa bat hala ki himen malu kpa ula sneng persha yu ong hato ka egini ka jingpo asneo ya ka ba me po asneo manga bat ka keme jome ba ki himen jome ngini wan ban yangu ngan mangi khmat jome hadu khandau tiki men jong u kele bishni un re kupa jong u la kan show ta jing ong halaga donot kani ka dei ka jing pi nda fi yat bat u play ha jing shakri u try u play u kwa ban pen pau ye ka ka ba kwa ka jing im jing ka ba dan kum ka plan but u dan ka jing tmu ka ba kraw yu no brio but I ngo u play ba Joseph u yo ingini ka vision artli kadai ka ba ngimla ban mudur
bau yatho ikala kupa keme kimen bat ka khlem pelong iki bikin kimen ka pelop man iki bikin sngosi ka Bible kong kila ya bishni kila isiu ba pina pet bahaya ke jinglang ma baha ka badon hu Joseph kadai banda habaki hemen jong u kilet ia kaban api gilang berat hashikem ukpa upha yo Joseph banit pet banit rajing ba banit pet iki lagi biang lagi bahane em fiyo ibo Joseph udan ga donot ka biang hangne ka baha bau yang jat ban kongo yo ukpa bat ulet bani kendo bat lagi men bandau pai shiga jaka ga bagi men gidan kitemu pen bani ga ban peniap no yo ban kitemu ban peniap no yo ki shimmi gitu ka sabti ka bau kupa usu kerpang ki tar nang ta de ki bread yu pa gitu ka pung lani ka pukri ka kenjat liu ka behe bat piyo in dah bagi poi hang ne ki temu ban peniap andre uplay uplat yu nang ne nama ka ni ka ka badan hang ne ka rengat no pi ka jinglang babaha ka badan hu Joseph kadai ba u Joseph uklem bonot ilagi men uklem ele persyaiki ndeki shimi uban peniap antara gani ke sabti bat baki bread apa gani ke tliu ngi puli na gani ke lenang ngi klem yo I ba u Joseph ukren no ong no yele persya no yam ke Bible ka ong uklem dan ru yam us ngap be fike jingla ban ngap aga por jong tes kadai ke jinglang babaha ka bakraw hadu kata-kata namala daun angla ke sintur ulaban baklang ne Henry usngap bejar baradin kat bagidang yong kiwan ki kenja Ishmael ki bade ki nong khayi bat kini ki men ki yo ada gani ka idea magata kadai bakin tim raw no yo hagini ki kenja Ishmael bat ladi yo hagi arpho ki sbai rupa bat kila walam yu Joseph shagari Egypt fi indah baki tim raw u Joseph uklam ong ru em shong bet agani ka ut nganget haga kada ni ka ut bat layalam yu shagari nongway bat daw poi hangkai apo gari nongway tapi puli ulet poi shong haga yeng ka jong Potiphar bandau poi ga yeng jong Potiphar piyo ya ga jinglang ba ha jong no brio hadu ba uni Potiphar ushania ye ki baro haga yeng sam fi ga jinglang ba ha ka walam ya ga jinglang ka bala ban shania wat na brio ki bam ito ife fi ga ni ga jinglang ba ha ka bang keren hang ni ga de ga ba kodor hadu kata-kata Bapinyo iba ka jinglang babaha, kam jialam yo brio, shaka kanyalam yo ushaka Burom. Fiyo ulang tangko mo mrao, nre uripat ka jinglang babaha, ngan ong dakaway ka kintin, wat la daw day ha ka kerdan mrao, penban ka jinglang jingim jang umdan ka kerdan mrao. Uday ubrio, ubakraw, umi nagalong yeng ka badan Burom, tip yo blay, udan ka jinglang ka badan Burom mag jingim. Lesingan keren ni kata kendiat lagi ni keponaman ke dia ketien ke bekodor. Dan ki brio ki badan haga Burom, ki badan haga kerdan, ki badan haga spa, ki badan haga jingnang jingstan rei, ki baga jinglong jongki ke dia kabam dan Burom. Kilong kenjam rau, kilong po haga rukom long jongki. Ki dan ki brio ki bapi bagi dia ki beduk ki bejinjar ki bam dan kedan dan Burom rei ke jinglong jongki ke dia kaba krau kata-kata. Nakataga daw hang ni fiyo ibo Joseph ulapan ya ka jinglang babahajo. Wat habala dimraw yu usha Egypt. Shang hagani ka yeng ka jong Potiphar ka tinga ka jong ka itanat yu Joseph. Bat kamut ban pen bakla yu haga jinglang khot jong nrew new brew udan ka jinglang babaha ula wat yala ka jankop ula pet yap na gani ka yeng. Bat piyo la shimi la mudoy lamlere bat la bread usha jil. The bread shajil, the pipet baha, po jil ro, upen pao yung jinglang babaha.
Namar pipuli na galanang ka ba lai pokundai. Kad khat ka ba ar pulai ka ong unong ap iga ying bendi shim kmi iga ek eru em. Ka ba uladan haga ktija na ba utrai uladan kat bat u ti ek eru ka ba le utrai ulapan man baha yaka. Fi ka jinglong ba baha ka yalam. Syakata ka jinglong ba baha ngan bu ni. Ka jinglong ba baha ka yalam syaka jing syams ngau baha nakibriyo bat nau blay. Ka jinglong ba baha kasi kata kaktian kan day kaktian ka badan kamba. Baki jinglong ba baha jingi. Ka walam iya ka jing syams ngau baha nakibriyo bat nau blay. Napipoy hagani ka jaka apiyo iba upaharu dan ketu ka jing pos niyo. Bat napipet kadan kani ka jing ja hakaba u Joseph u batai ka jing pos niyo jong itu ki basa bendi. Banda upaharu u pos niyo nan malaban batai. Lakhat yu Joseph hi baun batai ka jing pos niyo. Bat ndala batai ka jing pos niyo. Upaharu u ongkum niya ka lanang ka basaw puway nagad khat ka ba life of ra uang. Upaharu ulaong alagi syakri ngila ban syam yu briyo kat uni. Ubasyong umensiam ublay hau. Mudur pi upaharu briyo bom tip blay. Ubriyo bamani blay tau ba im ka jing im ka bom long. Henry nda upet yek uyo i ka jing im ka jong Joseph. Bat kham tam le ba udan ka jing stand blay ban batai yek ka jing pos niyo ka jong. Upaharu u ai ka ni ka remark lani ka ni ka comments. Kabawang nilaban syamyo briyo kat uni. Ubasyong umensiam jong blay hau. Fi napipet ba umensiam jong blay ubasyong hau Joseph. Upen kaladuri ka jing im jong Joseph siya ka jing long babaha. Teng ikwa ya umensiam makoy ka jing im bat ngiyo. Ngila yo ban duai tele, ngila yo ban diang ye ka bor, ngila yo ye ka jing pensle, ngila yo ye ka jing ain re ka jing long jeng ipat. Kadai ka bagi beriu kemla ban yo ban pediang. Kan mau ka jing pediang yo mensi makhoy ka jing dan yo mensi makhoy. Ka pen kharu ye ka jing long babaha ka jing im de tamba pi yo bor. Ka pen kharu ye ka jing long babaha ka jing im chawfi. But na pipuli nang ni upharu uong hau Joseph. Nabau play ulapan iya may ka ni baro mdan siyo uba siyempang bar bastad ko mame. Mame men lang alol ka yeng jonga bat kaktian jame bat da kaktian jame an sinsyari ki priyo jonga baro. Harita nga kakets iya mga ngalong bukham kraw alol jame. Ana kumta upharu ulang hau Joseph kami ngalabu iya may alol ka rije baro way. Baru upharu ulalaw no elaga sati laga kti. Baru ulabu iya ka hau kakti u Joseph. Ulapin kopi udah kejan sai rendia bani. Baru labu yu kunjrik siara rendang jauh. Ulapin syang yu ke kali ke baar ke jauh. Bat kila ya pertano aswa jauh. To dem ke khosi kumba. Kumta ulabu yu uhlol geri ije berakwai. Upharu ula angro Joseph manga upharu. Bat klem mame mdan uwai beriuru ban ra ila ke ketila ni. Yala ke selajat geri ije berakwai. Nga yo iya kan ni. Fi lada fi. Pediang ni ke jing hikai. Naga jing im jong Joseph. Fi kawai ka ba nga yo iya ni kadai. Ba lada ngiri ke jing lang babaha. Aga jing im jingi. Kandan ke jing syams ngo baha na ki brio. Kandan ke jing syams ngo baha na ublay. Baru blay ula ban kentio. Iya ki brio. Naga jaka ga bapo. Syaga jaka ga basi jerong tam. Haga shisngi. Ketaka dega bangayo i. Haga ni jing syakari blay. Ka bangayo i. Abang apude yo Joseph. Baru Joseph na uladap life hus nem gerta. Ula yang khamaru parus im gerijib. Baru Joseph lami no na khamaru paru. Ula yat keleng gerijib berakawai. But hiyo i. Ya ke jinglang babaha ka badan hau nubrio. Bahagari nong way.
ula pen I ke jing long ba baha bat pitip bagadan ke jing ke nem sne u bajora ke perthai ke tu par ki men ki jong Joseph barok ya ban wan ti jing bam na Egypt bat nganum krani ke ta namar bayo ke Islam renga pen I finang ne bau Joseph ulari ye ke jing long ba baha wat bau dan ha ke kerdan ke bah jerong tam ha ke Egypt ke jing long ba baha ke badan hu Joseph ke dai la pin pej ba dah din ba ki men ki la hapan wan but what la da uklem pat pen it ho ila dia ki harap hiyo iya ka do not ba de jinglang ba baha ka badan hu ka wai ka banga yo I ka dai ba Joseph udan ka wai ka jinglang ka ta ka dai dai brio u ba pen her ka pot fi ikanik ka jinglang ban le ban pen her ka pot ban siu ka liang daga basneo ka judan ha ki brio wat la da ki shakri blairo Pio I ang ne bau Joseph uklem dan ne ga jinglang. Uklem dan ko men simpen yar kapot ilagi jongi men. Uklem ang no da ko ga kentien uklem pet what ye ke pas experience ke baktang. Lesi ga ga jingi kendo ke barim ke bawimat aga jingem ke baktang. Uklem perkhat what ye taro. Nanut ban ong uyo I pen ban ne ga jing baha jong play bo paise Egypt. Namar uri ke jinglang ba baha. But hang ta vinyo I ba uniu brio no pet ya lagi jong ki men. Uyo I ye ke jinglang. Apio I ke jinglang jong u ba kawai ke bangayo I ke dai. Udan sa kawai de ke jinglang kata ka dai ke ba ula ban ma. Fi ke jinglang ba baha tam ke jingim jingi ke dai mangila ban ma. Shanganong umdan da kawai pa ke jinglang ba baha. Pilapin ne baha kan lo kan no I ke brio. Pilapin im ke jingim ba baha. Rela da pipo no ya no ria no, but pi klemap ya no ria no. Kata ka jinglang ba baha jong pi kam dan jingmen toy. Ka akor ber ke buram ka bang keren hang ni ka dairu bangin dan ke jingla ban map ban klet di ke jing bakla jong ki wei. Bangim de ban thau, bangim de ban bat, bangim de ban map iki brio baro. Nama ke jinglang ka akor ka buram jong ki brio ki bala shakri play ka dai. Bangin bot ya ke ketien ke jong play. Bakatien ke jong play ke hikai ngi bangin nei ki brio ke bakloi ban map. Hi ke jingla ban map ke de ke jinglang ke jong play. U play ulong play nama bau la ban map. Larang ngi buat yo play larang ngim la ban map ngim dan ke jinglang ke bau play ula ai ngi. But hagani ke pong ngan keren kam baha ya ke ni ke jinglang ba baha. Nama ngayo I ba ke ni ke jinglang ba baha. Ka shong ha ke jinglang ke jong brio shimat. Hiyo iu Joseph ang ne. Ulat sa Egypt, uklem dan manu-manu ban hikayo, na do udang kanyo snem kerta. Klem dan ba hikayo? Mdan ba guide yo, uklem po isya kajing pensyoy, uklem hap agajing bakla, uklem bitar, uklem siyo kuliang nagbasne, uklem uribe kajing lang babahalak no yo ulak ren benyo unreus ngapet. Hibat kajing lang babahag, kapanlang yo ubon po isya kaburam. But nda pipuli na kaniga Bible, habau Joseph upan ito ila dia gihmen. Hadukat no baga kata gihmen. Baru blay ngan penifi kata ketien. Upan dap ila kajang ketien haga jing em kajang Joseph. Dega bagi men baga yeng jang ukiwan ban ngo ban dam una kejat. Bat ulalong kajing ku kelai kajing em jangki. Sangat orang yang kena ketien. Ya ke vision ya kajing itu pau. Ki dreams haga jing em. Ki bangi yo no play ki bo play utmu haga jing em jangi. Ki jing itu pau lane ke bangi yo ilupa ka bangin salong sekamat. Kaya trailam bat ke jing long jing em babaha jangi. Ngakwa ia kata bahkan suthir haga jing em jangpi. Dan Gibriyo gi bakwa bakin poi siya katong. Dan sibun Gibriyo gi bawan siya ngaro gi bapaduay baw play un penan kambat bakin poi siya kataga jingkot ka baw play ula po. Henry gi bayay light pat
ia kani ke jinglang babaha ha ke jing em ke paman ke sngi pinum la ban poi she ke jinglang she ke thong jong ke jing em ringkat bat ke jinglang jing em ke bambiang fi ingan pen I fi kani ke ktien namar kani ke ktien ke dei ke bedon kam balai ba u Joseph u blai u ap hadu nadap life host nam karta kadau ke dei ba ndau ladap life host nam ulapnia je u nadu khat nyos nam karta bat nda habau blai u yo I ba ke jinglong jong u ke baha bat ke don buram u don akor uri ke jinglong jing em ke integrity ke mangyo fi yo I ba u blai u shania inu brio no dap life host nam u kuntiu u shuka buram hinama u brio u bapoi hajrong haga jaka ga balor lada umdan bat ki jinglong ki babaha ka tu ke kerdan ke buram ke bor ke boyo kan spoil yo ubat kan penjat wat iki wairu mudur lada Joseph ulong umdan ke jinglang babaha senokin poi ki men jong u haba mentau dan ke bor ula ban paset jail ula ban shakrai kli ula ban pensitom ula ban lekat bauman balu play unum kentiu kum ta yanu lada umut ban kentiu fi unum kentiu ba pidang dan ki jinglong khna ki jinglong ki beja baram u play un kentiu yo ki brio nda kila kat shige jinglong jing em ka badan baram ngayo I kata ba ke karakter kadan jing de kata ba ke jing kentiu ko jo play fi yo I kumlo ba ke jan da ba kidan ki brio ki poi shakli bat kidan ka bor bat habaga jinglong jong iki kalong ka batat dor kalong ka baklema kor hadukat no ba kalong ka problem ka pressure ka burden ye ki badan hapo jongki kata ka jaha ki betray kata ka jaha ki badan hapo ki office ka jaha ki brio ki betray ki kam business ka jaha bat ki betray ki company ka jaha bat ki brio ki betray what ha ka shnonga thao ka jaha ki brio ki betray khamtam ki ba dan lesing an ong igane what ha ka yeng sam la da ki tu ki kime ki pa ki de ki balong ka jinglong ka balong sheep kalong ka pressure ki kon but khamtam what ha ka kam ko jo blai la ki dan ki brio ki bala ki ho jurong re ki ba ka jinglang jong ki de ki ba tador ki bam dan buram kalong ka burden ni ki ba dan po jong ka tu ka jeseng na ka ta daw ngapen I fi ka jinglang ba ba jong Joseph ba ka de ki jinglong ka ba kordor hadu kata ba fi yo I ka jingmi na ka de ki jinglang ba ba ka de ba blay tieng ban kan tiyo yo Joseph na marutip ba unum penihar keput utip ba unum bu not utip ba unum le ke ba bakla namar hapdeng jong ketes uyo I ba Joseph uklem bakla kata ka de ka bang kwa ngan pen I fi ya kane ba ka jinglang ba ba ka ba don au Joseph ka penlong yo blay ba undan ka favor yo Joseph ka penlong ka jing shania na ki siem na ki bakrabutri bat ka wala me ka jing kentiyo yo usha ka puram te hagini ka por ngini pet ya gani ka ba Bible ka ong nasi gani ka ktien ka dai ka bangan pen I fi shushu na gani ka Bible tapi puli na ka kitab proverb ka lanang ka ba ar pu ar na ka khat ka beningkong ka ong gini ka ktien sngap ngan puli na mangini peteng gani bat ngan pen kot menta ka sngi pet ka lanang ka ba ar pu ar na ka khat ka beningkong kitab proverb ka ong kanam ka babha ka good reputation kanam babha ka khamdei banjit banya ka spa ka bakraw bat ka jing sngo bha ba it banya ka rupa bat ka ksiar fi kanam babha ka khamdei banjit banya ka spa ka bakraw hagini ki sngi ngiyo ikalong the opposite lane da perdet ikane or da perdet balai bagi beriu ki ino ye kanam babha kia be ega spa kia be ega ksiar ega rupa ki ino sngaba ki ino ega jinglang babha
Kim tiang ban pensneo ia ke reputation ke jongki. Ia ke ngan ongom no. Ia ke jinglong badon buram jongki. Kile de ki kam ki bakhlem akor. Ki bejak buram. Sim club bam sap le lut ikni ni ki beduk. Ban ben ki way. Namar ba ki be e spa ke bakraw. Ki khamjet e spa. Ban ye ke namat ke buram. Fikata ka de ka baga ni ka perthai menta ka long. Ngila penbaklaru ia kene daki bobon bagi brio. Mat kene kala penbakla shikat day sengap ahinga. Balakhamburam kwa finio ai kata. Lakhamburam hagane ka perthai sengi jangi menta. Ia ki brio spa aga pisatin ka. Ban ia ki brio ki badon ka nam ka buram. Ban ia ki brio badon ka nam bahang amor banong. La nyeu ben ia ki brio ki badon ka nam babaha. La khamburam ia ki brio ki badon ka spa ka pao. Kata ka dia rukom long juga dia percaya ke bangi imenta. Tenginum syaban pen kelakum tayengi. Nama ngiyo naga ketien ke jong blay baga Bible kong kanam babaha ke khamde banjed banya ke spa ke bakrau. Ay blay play yagane ke jing syai. Haka jing im jong fingine pule dekat Bible kambon menta ke sengi hangni ngine pule naga shithi kabaningkong Petras tangini puli ya kini kapar. Nga syam ya kini kisithi ya banga puli la slam ma manchua. Nga puli ya kini kisithi la buon sen kini kisithi ke jong Petras. Nga yo iba kini kisithi krabau tho ha kini kabaningkong Petras la da pitay ki ba puli lot ya kini Brockway. Pini yo iba u Petras u kham keren ya ka jinglong jing im kababaha. Ukuran ia ke jinglang ngan sapule pin sayo ba Petras ukuran ia ke jinglang jing im kababaha. Pin depet baha ia ke sithi ke benengkong Petras kelenong kabaar. Nadu ke dekat ke benengkong ukuran ia ke brio ke bala kela kabamut ke bala ino ia ke jinglang rim ki badan kamban ba me ke dut ke bedaimen sim nang tade ubatai syapang ke kerdan jong ke jinglang jengi kumnong ilong bala jet ingi ngilong ke bekodor ngilong ke jingtai ke jong play bat ngilong ki lingdo ke bekin jasim bat ndo pipuli ke ni ke lenong ke baar na do khat ke bakhat way tong ini puli ngini paisha ke ni ke jinglong ba wong kum ne ko heb ba it ngakerpat e pi kum kinong one half bat ki pilgrim ban kindia no na ki ke jingkwa brai bakin jdo ki be let mai ke mensim da ke bayai bat ye ke jinglong jing im jong pi ke ba fi hang ta vi no Pinyo ibo Petras utep ya gani ke sithi Brockway. Uong daka bayay bat ya ke jinglong jing im jong pi ke babaha padengi gentle. Baha kata ka baki ya kran sneo pi kum ki nongle basneo. Kila na kita ke jingle babaha jong pi ya ki baki yo iban penan burom yo blay haga sngi jong ke jingwan pi ka ni ke jing tho ka bakodor hadu kata-kata. Balay nga ong kordor na mau ong ukuntu yingi wong bangini ay bat ya ke jinglong jing im jongi ke babaha apedeng ki gentle haba ang apedeng ki gentle mot ke babani blay tau ke bam tip yo blay ba im wong balay ba wat lada ki ya kren ben yingi kum kinong le basneo bay ba wong no kila na kita ke jingle babaha jongi ban yo ibat ban penan buram yo blay katakin kedai ke banga puli ni sithi teng ki jing elap jingi ki jing kren jingi ki jing legiseng jingi ki jing shakri jingi bat ngi bread no ka akor ka Burom ka jinglang ba jingi ka klempen shi ki brio mau ki ong le you ku mga yo snow ni sino we brio bu yo to inga hadin bingi long jiseng ying jong u de bonde na ko ga dong hang ni ha ki than shabar khandiat na shalong anom de to i ga jaka wa inga bele bistol fimle ga shnong jongi ka he shnong ga bala pau bala shai ka dan hang ni ha sor ha jan sor
O pinalet pinyo akasinong jungi don kabalang Catholic kadan kabalang Presbyterian makidon bonru ibadanglong kasiwa. Uang kaway ka bangayo kadai ubalong kasiru kum ubalong Presbyterian kum balong Katolik ubalong Katolik kum balong balong kasi Presbyterian kum lo ngayo asngaw kata kaktian ngasngaw tiang. Uang pindalet agasngi Christmas sisinong jungi pimtip syo kadai gadujak uang. Fi ide hangta pinyo baki brio kimtre de ban long Kristan kinom tre. Kinom tre ban priang Jisu habaki yo ngi mangikhlem lang kumto kumbaki mut. Nakata daw da pipuli yang ne uong kumne pet ke dekhat ke bakhat lai ke jinglang babha ukuran kumne uang. To pin pen ko ngo ila dia ke jing peniat bakin jaban riu baro nakabentau try. Lagalong haus kum hau bahakli lau ling skor kuma ubala da uia kaban peniar kapot alor kinong le besneo. Ya kaban yaro ia kinong le babaha. Nabakum ta ken kalong kaman ka jong blay bada ka bayay le babaha. Fipi puli gani panibi kita ka jing le babaha uang. Naba na kita ka jing yay le babaha pin ngap no ia kita ka jing pen bom tip jong ki brio bubit. Kum ki ba light load but ki ba penon kam ia kita ka jing light load kum ka jing telap no ia ka besneo. Hendrai kum ki syakriu blay ken. Tu pin nyaw buram ki brio baro. Tu iit para banget. Tu tiang buram yo blay tu nyaw buram yo siem. Fika ni kamot iyo ni kamot bangi day pandan ke jinglong jing ke babaha haga lang salang ro. Mangin ko ngo iya ginong ipenia sinong mangin pen ko ngo ila dia aga government mangin pen ko ngo haga jing bo bet dan kiba yang persya wa ga government bagi ong ila syakriyo blank ngila syakriyo blank ngaku angan ong piyo gani ga por dapat bahaba yo kata kalong pen man ga jing wit ga jing day bat ga jing syakriyo blank. Tangan puli fina ka siti ka benengkong Petras. Kalenong ka balay na gadakhat ka bakhatlay. Uong kumne, singap uong. Uay uta uban pensneo yapi. Lada pilong ki beya boots kem ya kata kababaha. Kurani kababaha. Lada pisya si tomru na kabenta ka hok suk mapin ray wat syepting na kata ka jip syepting jo ki limni wat ki khuslay. Tapunan Burom yung Chris kumutray ki doonot jang pipa tolong ki bakloy laga sngi ka ban ajubab haway po ibaro iya ka ban ubapan na pi ka jing paninia sipang daga jing kermen ka ba pi handay daga jing jam not bat daga jing ting Burom daga ba pi ay bat iya ka jing tip lem ba bahaga taga bagi kren benya pi onyo pan sngaw le rain daga taga bakren wat dong iya ka taga jing long jing im ba jang pi haw Chris Takadaw nga ong ipimene nga puli ni kishiti bro kaway ngayo iba ukuran be tang syapang ke karakter tang syapang ke jinglong babaha. Uang namar ke kambahaken lada ka manu blay ke ibet babin syashitom hakabale baha banya hakabale sneo. Naba ukrisru ula syashitom sisiya namar ki pop ubahok nam tagi bam hok nang bau nyo ayalaming iyo blay. Habala peniap no iu gadon re bala penlong imi uhaw mensim. Fika ni kadai ka ba nga jus ngotanat mangan perkal. Ba u Petras abo kurani ka jinglong babaha. Upen bangi kum ki banget. Baka jingalap ko jingi. Kam da day tang daga ketien. Handai daga jing jingi. Ngalayat, ngalay kendo, ngalayo ngalayo sngaw lagi skor. Hoy ngam ong ba kibala syakriyo blay bagi biang gi jan ailut. Hari ngalayo mangilaw pan ke jing tot ikipopol. Ngia mai bat ipamarjan. Ngia mesyong sok bat kibriyo baro. Ngi perkhat tangi ladi. Ngi perkhat lam ikiway. Ngi syakriyo blay ngimpet ikibaduk ikibajanjar. Ngi dan ki jinglong kibriyo kimlap diang ingi.
Sengosi banongi kata ba. Dan sipun ba ki beri bawan man komplain buat hangaro. Ya ki babon ba ki beri ki bersyukri belai. Ku mengaladap kerenteng. Ki bi kini ika jaka puta. Ki bi tohok iki jaka iki puta. Ki bi ya pensneo iki wai. Keren sneo keren loni iki wai. Tungin kial na kita ki jinglong. Nama kita ki pensneo ya ga gospel. Kita ki pensneo. Kitu ki beriu ki bapila ya day. Kabakatang. Kabapila duno ya ga nama baha. Naki. Bapinyo biang ya ga nama baha na kajing imjong ki pinum yosyo. But katuk kajing ya day kabasneo. Kabapipan isyaki. Pitip kakta. Ya ga dur ka jong trai. Kakta. Ya kajing syakri belai barok wai. Kaktalut. Kada kaktalut barok wai. Ngayo ya ki beriu ki badangdan haga niamrim. Ki bompat tip yu Jesus Christ. Ki bupli ki pet singi. Ki Yengi. Baga jing jengi kame daidor. Kat kumbangi lalong kristan. Mendetang baga penbitare ki. Andrei kapelong ki bagi numtre setiada leleru. Ban buat yu turajing yu Jesus Christ. Teng-teng asyik sengolengok ru ikan ni dengan keren baik nang ni. Kumbang asyik perkhat mga. Kani kedai ke bapen sengosi ngan ong ifi. Beteng-teng mangi ki bakeren ni keketian ke jauh belai. Manga bakeren. Ndah abang keren dan sipun ki besengap. Ubang long kristan, sengap lot berak. Bat ndah baki sengap ki ya ka rukom keren jengi bangi ya keren persya para kristan. Kawai ke niam, kawai ke balang. Ngi kedau keti ngi keren. Kilingo. Balai para mengingi ya keren persya. Berkata pelong ki bagian syapting ban long kristan ro. Pika ni kalau pelong ke bersniu adu kata-kata. Udan wei ubriu wan haying jonga ngan syuthui pikan dia. Ubelong kasi. Uang ini gikten. Ukli aga syapang ke jinglong kristan. Kabisisha. Nangala syongkai berungas ngolongok ba uang. Udang samla ula he tambah udang samla. Uang ngadan ko ke samla. Kabalong kristan. Uang ngakli ka syapang ke jingmut jong ke jinglong kristan wat makaro kamla ban pensyai. Tu kumlungan sulit buat ka ba makaro kamla ban pensngot ho inga. Uang inga kini ki balang barok badan po selong puli yang uang. Ki nget yuju jisu ngong hoat. Ki puli kene ke ju Bible ngong hoat. Kambuni ya puli beda kene ke ju. Tu kli yang uang balik ki weki ong kumoi ngam nang keren syo. Bar uang kini kitian uang ngamla ban mudur. Hakan ukur kom kene ke jinglong kristan uang aku apin pensyai nga balai beki abon kan ni nga ong yu kini kitian. Kaju ke syllabus ke baai da ke government. Naga education department. Hendrai kaju ki brio kaju ki no hikai. Kaju rukom hikai. Hendrai kidan sipun ki school. Bagi dan ki school ki babaha, kidan ki school ki bambaha. Bal ngala sipun syayu udah kata rukom. Bad usap diang. Ngakwa bangan ong ifi ka ni kapuar. Tungin ni lekat bala. Ia ka bangin peni. Ia ka jinglong kristan jengi. Da ka jing jengi ka babaha. Kenang baka nampan wed. Ia ka gospel ka jong Jesus Christ. Ngangit ka lalong ka jinggal kui pingin itu ay no. Hakan ni kasengi. Kutruay da ka jingit ablay. Na ay ngo bangalaban. Hikayi ka ni kaktian ka jame. Ay kan wanra ka change. Ia baro ka beriyo ka basyakari. Balang baka ni ka jingkren. Ka jing hikayi ka bangala hikayi pero arto yo. Try kan dan ka jingkala dora ka jing jengi ka bangit.
Bangin yo bangi don ka chingkit kli ye ka gospel. Try da ka jinglang ba bha chingi. Ngin pen ye ka akor ka buram ha ka ni ka perthei ka ba klem akor. Bat ngin pen ye ka buram ka jame. Ka kerteng ka jang uchi sung ituai. Amen. Ublayon kur khui pi ko blai shibon.